Ki para bangeit baieñ bad ki para mynsiem kiba kordor, haba u Ïoannis u kren ïa kane, u ong ba ka jingaiei kaba da kat ka jingaiei. U Ïoannis ha kane ka jingkren ngi sngewthuh ba u la experience bad ba u la mad ïa kaba kum kata. Hynrei kaba eh ka long ïa ngi, ïoh ba ngi shu mutdur, hynrei ngim don jingsngewthuh ei ei shaphang kata ka jingaiei. Kynmaw lada ngi shim kabu palat ïa ka jingaiei, ka jingaiei kan sa kynriah na ka met ka jong ngi. Namar ka jingaiei ka long limited. Ka jingaiei ka don hapoh jong ngi. Ba lada haba ngi ngim sngewthuh ïa ka, haba ngi ngim sngewthuh katba u da Trai u dang khroh u dang khot, kan poi ka por ba u Trai un shim noh ïa ka jingaiei. Hangta ka long ka jinglynñiar. Bad lehse nga lah ban ong ha kawei ka kyntien, la kham suk ïa uta u briew ban ym kha hangne ha sla pyrthei. U Pharaoh, haba U Blei u wan da ka jingaiei ban pan ïa ki khun Israel, u ïalehkai bad u pyneh ïa U Blei. Kan sa poi ka por ba u Pharaoh phi i haba U Blei u la wan ban bishar, u dei U Blei keiñ uba pyneh kylla ïa ka dohnud ka jong u Pharaoh. Kato ka pyni ïa ka jingkynriah ka jingaiei. Kumjuh u Eli Lyngdoh bad u Judas.